hakari jongi habangi jua kendo yaki lok kijor habangi jua kendo yaki paralok ki bathamai kamut ngiju keli pijat ayu pidejat ayu kemju keli ka keteng nong tapan hakane kajuk ko pamentapan kabanga sopla banadu ba ngilakan mau hi habang ngilek chanu kiju ong kiju pen itu suaya ladi bangade ita ijat kumta kamut full name bat hadu kajat henry hakini kisngi ki pamentapan kat kita kibriyo ki bajuan hayang jonga nga bajade bat kibriyo haka hakilang ki kam ki jam kita kibriyo ki ba kat ki ba ngayakan do ningkong ki keli penban pide niam ayu di ngarung amkwa man keren sepang kaniam nama ngalayo kat do ki reels ki bangalakos lembakan ya ka platform kalong ba ki paralok ki bahayeng bahasam ki babun ki bastenat bah ki balasdang ban ain sim yang habang awan hakane ka platform hakabang keren ya ka ka bayade bat ki khana samla bat ka ka ba kalawai na banta jongki bat ka ka ba ya de na ka banta ki ta ki nuksa ba bah na ka banta kita ki long den ki jong henry empat dan kawai ru kata kamat kaba kabas kihun kibriu ban sengap namar ki baju kendu pat na pat andala ya keren ling baka phone pat ling baka ni keren san ka pangasya keren kumni kiju keren siphang ka kam ka jam siphang ka kamai ka kaji bat siphang kijing puli bat siphang ki ba ki kam ki jam ki bangi trai henry ondaling baka phone pat kat ki bala phone yang apat ki keli ning kong kaniam pat ti ngati ki khun ki ju ya keren bahaya kata hayang ki khun ki set ong bawa nginum dai ban keren ya kaniam namar ba kaniam ka dei ka kam ka bahabar ti henry ka baki penbor pat kita ki lok ki jor ring ba kan keren san pat ki ju hikai yang ban keli phidang long niam khasi ling ba ki comment yung himpat long kristan te kata ka long ka ba ngaso lengo bah banga kwa pat ban pensyai hang ni banga ngade ka briu ka baju ya selok ka baju buan bah ki parlok bat ki badai ki briu ki bakeleng ka pathai kamut ba nah kwa ban kalau ban sarong khandiat ya ka ba ngaju yo na kaliang ka sarkar bangan ju kandu ki bun jat ha ki briu ki ba naki para Indian jongiru ngaju ya long parlok bat ki babun bah ki ba ngaju leki nak kita ki jingyalam ka sarkar kamu ngaju yo ne kendo parlok haduk ki Kashmiri haduk ki khar Bombay ki khar Andhra ki khar Kerala ki khar Tamil ki bana West Bengal bana UP ki bana Agra kamu ki bana Delhi kumta kamu paparo ai kita benriu ha India bat hadu si Orissa si Eiru kamu ba ni ki beriu ni dei ki ba ublei ulamang yang ni habaro iwei nangi halala ki jat benriu kamu ba mangi ki khasi ni dei ki jat benriu khasi kinong Orissa ki dei ki jat benriu kita kinong Orissa bat kita ki nong Assam ru kidai kita ki Assamese kita ki bana West Bengal ru kidai kita ki Bengali kamut ba kum kita ki kidai ki ba ublei ula banta yangi halala ki jat benriu tengah kwa bahaban pensyai hang ni ba kamdan jingya dai ai ru em kamut ba kamdan dia dai ai ru em ka jingya dai jongi para briu kamut ba ngi sudai tang bangi syap her ki jat benriu henry ngi dai hi ki briu henry lingba kata kajing thau an jong briu kaba ulat thau pat yangi kijat ben riu khasi ban phia ya kita ki kiniam ki rukum da kaba kiwan ra na wei kiwan ra lut ki kijat niam ki bakeleng kum
ki Muslim, ki Hindu, ki Buddhis. Kamu kita baru kat kidon hari India jongi. Kamu ndalai kerana kata ngi David kaju bebe kerana yo boy belai. Penjudan kanu kaniam ko bahikai ban ontip yo belai. Ka David baru kat kata ka ba ngintip tang sepang ka ke baha. Tian rai kalong ko baklapat yang ngi kibriyo balada ni wanra ya kaniam bat kajat benrio. Dadangi pini akhlak pada ya kaniam bat kajat benrio pat kawan ka kajinjot kajing parah. Datang katahi ngakwa bangan persyai hang ni ba on dangilet sang sekalang pathai ngilet syakiwai kiri ngilet syakiwai kijela nyim judan kata kajing kelip hilong niam ayu kamut bangang latsan larang ba akat kani karta jonga ngajuyo paralok mentaling ba kani ka Facebook kiwai kijat benriu kim ju kelip hidai niam ayu ndai dei tang ki khasi jongi kiba keli ba hidai niam ayu kamut tang kum tatang suong bit bangal dei balong khasi lani ngala don kata balang tang kata ki lathut no kita kijing dei paralok tangmun kila suong bai kata te kijing balang jong piu jong ni la e phet tang kum tangi medon syu kata ka jing ya beteng kata dei paralok kamut ka dei tang ha kajal ben riu jong ni kabangi wanra da kaniam kabangi penjot penya pher para mangi henry larang ya kendu bat ki dekhar ngilek chadal hi sebombe Nim juthu khana ban ong ba ngi de ki nong Meghalaya ngi de ki Kristan ngi de ki nong Meghalaya ngi de ki khasi kim dan por ban kali sataya kita ki kali phiwan le ayu shani phiwan tre kam ayu lani phian puli ayu lani phi dang don ime ipa lani phi la puli ayu kum kita ki jing kali nim ju kali ya kanu kanyam dekat tang hapreng jongi kabangi juwan hakane ka platform ru menta kilas tang don hi kita kiba keren thlea yang haki comment ibong imat ini kong ibong patlong kristan mo kamot tangkum kita kite kiba da uthlit jongi kibriu ni pendan kam kum kawai lam kamot ba kam don kata kajing mane yo blai lada ni pendan kam bakala yo uthlit jongi naba ni dei ban burom yo blai mo blai uthau yangi baro kita ben reu khasi ni don bet tang kawai kaniam kadustur kajongi ki khasi kaba nim dei bangin ong ba ni don hakaniam ni dei kede ben reu khasi ni don laki jong ki dustur kamot kalong ka bakla ladang ong bangi dei kijai ben reu khasi ni don kaniam khasi kata kalong ka bakla kaba hakajing snow ko jonga ngannum kado khti no ngannum penmong no nakwa taman chupan syai hang ni ba kat kum kitu ki comment ki balai ong ba imat ini kong idi bom pat long kristan ketang katang aku aban pensyai ba ngade ka khasi ngaba wanna ka yang kasem khasi kaba ngade kajat ben riu khasi kaba ubelai ulat hau yang akum khasi bat ba ngadon tang halah ka dustur lajong ngatip ya ka kaba ki hikai ki kmi ki kpa yanga tang kata kadei kajing hikai kaba ni pendan burom ya ki kmi ki kpa ni burom ya ki bahe ni burom ya ki barit ni burom ya baro ki briu hapathai kadei kata kajing mane blai tang kata ngamkwa ba manu kin keren yanga halor kata kaniam namar ba ngaburom ya baro ki jat nyam hapathai kaba uthau da ubriu napa kijat niam kem de boleh tahu dolai kita kiba tahu do brio ting ya burom para brio ya kaba kita kiniam hikai ya kaba bah okay sa subscribe sa like bat na mai wanra dakat ting ya pher niam ha ka de ben rio jongi hang bangen long kita kijat ben rio kibe te song ko khub le shipon